ki riewspah bakhuid, to ngin duwai na ka bynta u Engineer Tony ban na ka bynta ka jinglaitluid, na ka jingthiang. Duwai na ka bynta ka jingkoi jingkha jong i Mabella, i Khun Mary Kharkongor, la Khun Mary Kharkongor, bad Roswell Myrchia, bad Karodius Kharkongor. Sim jingrwai, sdang na Mass Bakhuid nombar 102. 102. Khrist U Trai u la mihpat, pai Khristan kyrkieh ban leit, la ka nguh ka dem ban ai, ban ïap la la ka jingngeit, ban pynim ïa ngi ki mraw, na jingtim ka pop bakhraw. Khrist u khun langbrot Paskha, u shah kem u la shah kñia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi U Trai ba hynriew jong ka Paskha. Ba U Trai u nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, u nang pynkhoit pynkhiah ïa kiba phah kiba shitom, u nang shimti pura ïa kaba tlot bor, u nang pynshitrhem ïa ngi ban wad ban thrang na ka bynta U Mynsiem Bakhuid. Ha kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Ngi ïohsngew ïa ka Kam jong ki Apostol, kumno u Paulus bad u Barnabas, bad ki la kyntu ïa ki briew ba ki dei ban kiar na ki pop, ki dei ban kiar na ki jingsniew, ki dei ban kiar na ka jingmane blei thaw, ban dup long ki Khristan kiba janai. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi, khnang ba U Trai U Blei un wan shong sah bad ngi ha ka dohnud, ha ki ïing ka sem jong ngi. Jisu ba ïeit, ngi long ki nongpop, map ïa ngi, sait kut ïa ngi na ki pop baroh kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Burom U Blei sha jrong, bad ai khyndew jingsuk ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïa ïaroh ïa me, ngi ïam bad ngi mane, ngi ai pyndon burom bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Beksien Bneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, bad kit ki bor pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me Bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tang ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ngin duwai na ka bynta ki jingthmu jong ngi baroh, jingdonkam jong ngi baroh, ai U Trai un nang shim dih pura ïa ngi. Ko Kpa, ko Blei uba im, to ai ba ka jingmihpat U Jisu kan pyndap ïa ngi da ka jingkmen. To ïarap ïa ngi ban pynlah ïa ka jingngeit ha u lyngba ka jingim Khristan bashisha. Ngi pan ïa kane lyngba U Jisu Khrist U Khun jong me, U Trai jong ngi, uba im bad uba synshar bad me lem bad U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol. La don ki briew kiba la wan na Judia sha Antiok bad ki la sdang ban hikai ïa ki para bangeit, phin ym leit im lymda phi shah otsir kumba hukum ka aiñ u Moses. U Paulus bad u Barnabas ki la ïasaid ñiateng eh bad ki la ïakajia bad ki shaphang kane. Kumta la rai ba u Paulus, u Barnabas bad katto katne ngut kiwei pat ki dei ban leit sha Jerusalem ban ïakhyndiat ïa ki apostol bad ki tymmen ki san shaphang kane ka kam. Te ki apostol bad ki tymmen ki san lem bad ka balang baroh kawei ki tei kumta, balei ken Ki la rai ban jied katto katne ngut ki rangbah na pdeng u paidbah bad ban phah ïa ki sha Antiok ryngkat bad u Paulus bad u Barnabas. Ki la jied ïa u Judas ba la khot Barsabas bad ïa u Silas, arngut ki rangbah kiba ki para bangeit ki ñiew burom shibun eh. Ki la phah bad ki ïa kane ka shithi harum. Ngi ki apostol bad ki tymmen ki san, ki para bangeit jong phi, ngi ai khublei ïa ki para bangeit Jentil kiba shong ha Antiok, Siria bad Silisia. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 67, nombar 752. 752. Bynriew baroh wan ïaroh. Blei, tyngshaiñ la ka khmat ha ngi, ba yn ithuh jingpynim jong me ha pyrthei pdeng bynriew baroh. Bynriew baroh wan ïaroh la U Trai, to pyndon burom. Bynriew baroh kin ïaroh ïa me ko Blei, kin pyndon burom, kin ïasngewbha naba me bishar ka pyrthei mariang da ka hok. Bynriew baroh wan ïaroh la U Trai, to pyndon burom. Bynriew baroh kin ïaroh ïa me ko Blei, kin pyndon burom, kin ïalehkmen naba me synshar ïa ki jaitbynriew da ka hok. Bynriew baroh wan ïaroh la U Trai, to pyndon burom. Ka sei khyndew la u sop, U Blei jong ngi u kyrkhu ïa ngi, to ai ba U Blei un nang ïai kyrkhu ba bynriew kin dem nguh ïa u. Bynriew baroh kin ïaroh la U Trai, to pyndon burom. Jingpule na kitab Jingpynpaw. U la rah rngai ïa nga sha kliar jong u lum bajrong shibun, bad u la pyni ha nga ïa ka nongbah bakhuid ka Jerusalem, kaba wan hiar na bneng na U Blei. Ka la tyngshaiñ da ka burom jong U Blei. Ka nongbah ka phyrnai kum u mawlynnai, ka phalang jingshai kum u mawkordor. Ka kynroh jong ka kaba heh bad kaba kynjang, ka don 12 khyrdop, ïa kiba la ap da ki 12 ngut ki angel. La thoh halor jong ki khyrdop ïa ki 12 kyrteng, kiba long ki kyrteng jong ki 12 jait Israel. La don lai tylli ki khyrdop kiba phai shaphang mihngi, lai tylli shaphang shatei, lai tylli shaphang shathie, bad lai tylli shaphang sepngi. Ïa ka kynroh jong ka nongbah la tei halor ki 12 tylli ki maw, ha kiba la thoh ïa ki kyrteng jong ki 12 ngut ki apostol jong u Khun langbrot. Ngam shym ïohi templ ei ei ha ka nongbah. U Trai, U Blei ba don bor baroh, u long ka templ jong ka. Tang ma u bad u Khun langbrot. Ka nongbah kam donkam sngi ne bnai, namar ka burom jong U Blei ka la ai jingshai ïa ka, bad ka sharak jong ka ka long u Khun langbrot. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewbha ïa U Blei. Alleluia. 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 Jar uba ïeit ïa nga, un kohnguh ïa ka ktien jong nga, U Kpa jong nga un ïeit ïa u, bad ngin ïa wan shong bad u. Alleluia. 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 don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la jubab ha u, Jar uba ïeit ïa nga un kohnguh ïa ka ktien jong nga. U Kpa jong nga un ïeit ïa u, bad ngin ïai wan sha uta bad ngin shongne bad u. Jar u bym ïeit ïa nga um kohnguh ïa ki ktien jong nga. Ka khubor ba phi la ïohsngew kam long ka jong nga, hynrei ka wan na u Kpa uba la phah ïa nga. Nga la ïathuh ha phi ïa kane katba nga dang don bad phi. U Nongpyntngen, u Mynsiem Bakhuid, ïa uba u Kpa un sa phah ha ka kyrteng jong nga, un sa hikai ïa phi nadong shadong, bad un sa pynkynmaw ha phi ïa kata baroh kaba nga la ïathuh ha phi. Ka jingsuk nga ïehnoh bad phi, dei ka jingsuk jong nga hi kaba nga ai ha phi. Ngam ai ïa ka ha phi kumba leh ka pyrthei. Wat sngewdiaw, wat sngewthie. Phi la ïohsngew ba nga ïathuh ha phi, ngan leit, hynrei ngan sa wan biang sha phi. Lada phi ïeit ïa nga, phin sngewkmen pynban ba ngan leit sha u Kpa, namar ba u long kham khraw ban ïa nga. Nga la ïathuh ha phi mynta shaphang kane shuwa ba kan urlong, khnang ba phin dup ngeit ynda kata ka wan jia. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la poi ïa ka sngi U Trai kaba hynriew jong ka aïom Paska. Bad ngi dang pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Namar ba dei ka sngi burom Pentekost ka la ai bor bad pyntngen ïa ki apostol ban ïai bteng ïa ka kam ïalap. Ngi ïohsngew na ka Kam jong ki Apostol ïa ka jingïatylli ka wan biang sha ka balang lyngba ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid. Bad u Paulus Bakhuid ki ong, u Mynsiem Bakhuid u pyrsad ïa ki ban ïatylli bad ban kiar na ka jingsniew. Ngi dang ïohsngew biang ha ka kam, ha ki kitab Jingpynpaw, kumno u Ïoannis Bakhuid da kaba ïalam da u Mynsiem Bakhuid u dang ïohi ïa ka bneng ha khmat jong u. U la ïohi ïa ka Jerusalem kaba thymmai. Bad hangta u la ïohi ïa ka dak ka shin baroh kaba long ka dak jong ka bneng. Ka dak ka shin jong ki paid Israel, kdar jait ki Israel, kdar ngut ki apostol, bad baroh ka jingdonkam jong ka bneng ka la paw ha khmat jong u. Bad ngi la ïohsngew ba ka jingïohi paw jong u Ïoannis Bakhuid, ka balang ka long shisha ka balang ka kdew ïa ka jingdon jong U Blei. Bad ha Jerusalem ym don shuh ïa ka temple ba la teh da ki syiem na ka bynta ban mane ïa ki paid Jiw. U Blei u la beiñ noh ïa ka temple, bad ha ka jaka jong ka temple mynta u don u Khun Langbrot, u don U Blei U Kpa, u don U Mynsiem Bakhuid. Bad kane ka long ka jinglong jong ka bneng. Mynta ngim donkam shuh ïa ka temple kumba ki Jiw ki la mane ban rah ïa ki mrad ki mreng, ïa ki snam jong ki mrad ki mreng ban teh halor ka duwan. Kata ka jingkñia ka la kut. Mynta ka jingkñia ba im ka dang pynneh ïa ka jingim jong ngi, ka jingkñia ba im ka dang ïalam ïa ngi sha kata ka jaka shongne kaba shi junom, ba dei ka syndah bad ka dohnud jong U Jisu. Lem bad ka dohnud ba dap da ka jingïeit jong u Jisu, ka pyrthei baroh kawei ka la ïoh ïa ka jingkñia kaba thymmai, ka jingkñia kaba khuid, bad lem bad ka dei ka jingkñia ka pyrthei ka la ïoh ïa ka dur ka dar kaba thymmai. Kane ka long ka jingïohipaw jong u Ïoannis Bakhuid. Ha ka Jerusalem ba thymmai mynta ka shong ïa u khun langbrot Paska. U khun langbrot Paska u long uba don bor ban pyllait ïa ngi na baroh ki pop. Uba don bor ban jubab ïa ngi katba ngi phai sha u. U long u lyngdoh bymjukut. U long ka langbrot ba plie snam na ka bynta jong ngi man ka khyllipmat. Da ka snam jong u ngin nang ïoh jingkhuid. Bad lem bad ka snam jong u u la pynïatylli lang ïa U Blei U Kpa, ïa U Mynsiem Bakhuid bad ka bneng baroh kawei na ka bynta jong ngi. Bad lem bad kane ka jingïapynïatylli jong u Jisu lem bad ka snam jong u, ka Jerusalem ka la kylla long kaba thymmai. Ym dei shuh Jerusalem barim. Ha ka Jerusalem barim ka la bit ïa ki snam jong ki mrad. Ïa ka Jerusalem barim ka donkam ïa ka temple. Mynta u Jisu u long ka temple. U Blei U Kpa u long ka temple. U Mynsiem Bakhuid u long ka temple. Bad ngin tip ha ka jinghikai jong u Paulus Bakhuid sha ki shithi jong u sha Korinth u ong, phim tip mo ba ngi long ki temple jong U Blei? Phim tip mo ba ngi long ki temple jong U Mynsiem Bakhuid? Ba ma ngi baroh ngi long ki temple. Ba ngi long ki temple namar U Blei u shong hapoh jong ngi. Bad ngi ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi u Jisu u ong, lada jaruh ba ïeit ïa nga u kohnguh ïa ka ktien. Haba ngi kohnguh bad burom ïa ka ktien, haba ngi ngeit ha ka ktien, haba ngi ïeit ïa ka ktien, kaei kaban sa jia? Ba ngin kylla long ka temple jong U Blei. U Jisu u ong, jaruh ba kohnguh ïa ka ktien jong nga, U Kpa jong nga un ïeit ïa ki, bad ngin ïa wan sha uta bad ngan shongne bad u, peit. Kane ka long ka jingmut jong ka jingpynlong temple. Temple kaba mut ka jaka shong jong U Blei. Bad ngi iwei pa iwei ruh ngi lah ban kylla long kata ka Jerusalem ba thymmai, bad ngi lah ban ïasyriem bad ka Jerusalem ba thymmai ha kaba ngi kohnguh ïa ka ktien U Trai. Ha kaba ngi kohnguh ïa ka ktien U Trai bad ngi pdiang ïa ka ktien U Trai, ngi pynlong ïa lade temple jong U Blei. Hangta U Blei U Kpa un sa wan. U Blei U Kpa un sa wan namar ngi ïeit ïa ka ktien U Trai. Kat shaba don ka jingïeit ïa ka ktien U Trai, hangta ka roi ïa ka jingïeit U Blei. Bad haba ka roi ka jingïeit jong U Blei, U Kpa u thrang ban wan sha uta u briew, sha kita ki briew ba don ka jingïeit burom ïa ka ktien U Trai. Dei na kata ka daw U Jisu u la kren shisha bad u la kren thikna, ïeit bad kohnguh ïa ka ktien U Trai. Haba U Jisu u la ong ïeit bad kohnguh ïa ka ktien U Trai, u la mut ban ong ïeit ïa nga. U Jisu u kwah ban ong nga long kata ka ktien, bad nga long ktien, bad nga la don bad U Blei, bad nga la long U Blei, bad nga la long doh long snam, bad nga la wan shong sah bad phi ban pynlong ïa phi ruh ïa ka temple, ban pynlong ïa phi ïa ka Jerusalem kaba thymmai. Bad dei lem bad kane ka jingïeit, ko hynmen ko para, ngi lah ban kylla long ka temple barit jong U Blei. Ngi iwei pa iwei ngi long ka temple barit jong U Blei. Kaei ka jingmut jong ka temple? Kaei ka jingmut jong ka ïingmane? Jaka shongne jong U Blei. Ka jingkhot jong ngi iwei pa iwei ka long pynlong ïa lade ïa kane ka ïingmane barit. Pynlong ïa ka jingim jong ngi ïa ka temple bakhuid jong U Blei. Pynlong ïa ka jingim jong ngi ka dak ka shin jong ka temple ba khnang ba kiwei kin ïohi ïa U Jisu, kiwei kin ïohi ïa U Blei U Kpa, kiwei kin ïohi U Mynsiem Bakhuid, kiwei kin ïohi ïa ka bneng ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban kylla long ka temple, ngi dei ban kylla long ka bneng, ngi dei ban kylla long kiba bah ïa ka ktien U Trai ha ka jingim jong ngi? Ngi dei ban kylla long kiba ïeit ïa ka ktien U Trai? Ngi dei ban kylla long kiba kohnguh ïa ka ktien U Trai? Khnang ba kiwei kin ïoh ïa ka jingaiei, ka jingkyrkhu lyngba jong ngi. Katkum kane ka jingpynshai jong U Jisu Khrist, ngi dei ban trei shitom ban pynlong ïa ka temple ha sawdong jong ngi. Ngi dei ban kylli ïa lade, hato nga long ka temple jong U Trai? Hato nga long ka jaka shongne jong U Blei? Mano ba shong hapoh jong ngi? Mano ba don hapoh jong ngi? Hato ka ïing ka sem jong ngi ka long ka temple jong U Trai? Mano ba don ha ïing jong ngi? Ïano ngi la ailad ban shong ha ka jingim jong ngi? Ngi la kohnguh aïu? Ngi la ïeit palat aïu ha ka jingim? Lada ngi ïeit palat ïa ka spah, lada ngi ïeit palat ïa ka jingsngewbha, lada ngi ïeit palat ïa ka jingbrai, lada ngi ïeit palat ïa bun jait ki tamasha jong ka pyrthei, hato ka jingim jong ngi, ka ïing ka sem jong ngi kan kylla long ka temple jong U Blei? Hato ngin ïoh ma, ngin ïasyriem bad ka Jerusalem ba thymmai? Ka Jerusalem ba thymmai ka long ka dak ka shin jong ka bneng. Hato ka ïing ka sem jong ngi ka don ka dak ka shin jong ka bneng? Hato ka jingdon jong ki 11 ngut ki apostol ka don bad ngi ha ka ïing ka sem jong ngi? Kaei ka daw ba ngi sngew tlot? Kaei ka daw ba ngi sngew tyrkhong ha ka jingim jong ngi? Kaei ka daw ba ngi sngew tieng ha ka jingim jong ngi? U Jisu u ong, wat sngew tieng. Jisu u ong, wat sngew diaw. Jisu u ong, wat khuslai. Balei pat ngi khuslai? Balei pat ngi sngew tieng? Balei pat ngi sngew diaw? Namar ba ngim shym la pynlong ïa lade temple jong U Blei. Namar ba ngim pat ai jaka ïa U Jisu ha ka ïing ka sem jong ngi. Hooid, ngi long kiba duwai. Hooid, ngi khot ïa lade Khristan. Hooid, ngi deng ïa u rosary. Hooid, ngi deng diengphna. Hynrei kum kine ki dak ki shin kin ym long shisha ka dak jong ka bneng. Hynrei ïa ka dak jong ka bneng ka dei ban don ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ngi dei ban ai jaka ïa U Jisu. Hato phi la ai jaka ïa U Jisu ha ka jingim jong phi? Hato phi la ai jaka ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi? Hato phi la ai jaka ïa U Blei U Kpa ha ka jingim jong phi, ha ki ïing ki sem jong phi, ha ki kam ki jam jong phi? Ne ka jingkhuslai jingim ka pynkhlaiñ ïa ngi ban pynlong ïa lade ïa ka temple jong U Blei? Ka jingkohnguh ïa ka ktien U Trai, ka jingïeit ïa ka ktien U Trai, ka dei ban pynlong ïa ngi iwei pa iwei ka temple jong U Blei. Haba ngi don kane ka jingïeit ïa ka ktien U Trai bad ka jingkohnguh ïa ka ktien U Trai, U Mynsiem Bakhuid un sdang ban treikam ha ka jingim jong ngi. U Jisu u ong, ngan phah ïa U Mynsiem Bakhuid, bad U Mynsiem Bakhuid u long ka nongïarap na ka bynta jong ngi. Kat shaba don ka jingïeit, kat shaba don ka jingkohnguh ïa ka ktien U Trai, hangta U Mynsiem Bakhuid un roi ha ngi. Ka jingroi jong U Mynsiem Bakhuid kaba mut ka jingroi jong u soh jong U Mynsiem Bakhuid, jingïeit, jingsuk, jingïaishah, jingbam mynsiem, jingisynei, jingjemnud, jingsynshar ïa lade, jingïeit. Ngi hap ban pynroi ïa U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Katba nang roi U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, ngin kylla long ka temple jong U Blei. Namar u dei U Mynsiem Bakhuid u long u nonghikai na ka bynta jong ngi. Dei U Mynsiem Bakhuid uba trei bor bha ha ka balang. Bad dei na kata ka daw, ko hynmen ko para, ngi dei ban ïeit ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar U Mynsiem Bakhuid u long ka jingai jong ki sakrament. Ha man la ki sakrament ngi ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Mynta katba ngi shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid, dei lyngba ka jingïalam jong u Mynsiem Bakhuid, ngi pynbynta ïa kane ka Ïukharist bakhuid na ka bynta jong ngi. Bad dei lyngba ka jingpyrsad jong u Mynsiem Bakhuid, ka ktien U Blei ka wan sha ngi sha ka lyngdoh longsnam hapdeng jong ngi. Dei lyngba ka jingwan hiar jong u Mynsiem Bakhuid, u buh bad ka waiñ ka kylla long ka met bad ka snam jong u Khrist. Bad mynta, lyngba une u Mynsiem Bakhuid, ngi hap ban trei shitom. Ngi dei ban ïatreilang bad u Mynsiem Bakhuid, khnang ba ka balang ka im biang lyngba jong nga bad jong phi, ba ngin long ka temple. Haba baroh ki temple barit ki ïalam ha kawei ka jingmut, kawei ka mynsiem, ka balang kan sdang ban ïar da kane ka jingïeit, da kane ka khubor, bad ka ktien U Blei kan sdang ban im hapoh jong ngi. Bad ka ktien U Blei kan sdang ban long doh long snam hapoh jong ngi, lyngba ka jingpyrsad bad ka jingpyntreikam jong u Mynsiem Bakhuid. To ngin duwai ba baroh ma ngi ngin kylla long ka temple jong U Blei, jaka shongneh jong U Blei, bad ngin don barabor hapoh kane ka jingïeit ka jong U Blei, khnang ba ngin long ka dak ka shin jong ka bneng, ka Jerusalem ba thymmai, sawdong jong ngi, ha khmat ki para bangeit jong ngi, ha khmat ki para briew. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ban pynlong ïa ngi ka temple bakhuid jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. 361. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist, la pun ïa u da U Mynsiem, la kha na Mari Theisotti, la shah leh beit sha satlak, bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mih pat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka kamon U Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap jingmihpat, bad ha jingim ka bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai ïa U Blei U Kpa, uba bad U Khun lem bad U Mynsiem Bakhuid, u shong ha ki dohnud jong kito kiba ïeit markylliang. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekist jong ngi, ba ha ka jingtrei jong ngi bad ki briew ba la pynkham die ha ki kynduk ïaid ha ka jingpyrsad U Mynsiem barabor, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rymbei Khristan jong ngi, ba kan dup long kaba la kloi barabor ban bret ïa ki jingsngew ïalade baroh, khnang ban dup wan ha ka jingïalong kawei bad ka jingïeit bad ka jingsuk hapdeng jong ngi, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin dup sngewthuh ïa ka spah bha ban don U Blei ryngkat bad ngi, kumta ban ïaleh ban kiar na kano kano ka pop bakhraw, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki rympei Khristan baroh kylleng ka pyrthei, ba kin dup ïaleh katba lah ban pynbeit ïa la ka jingeh da ka mynsiem basngur bad ka jingïeit, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh ba kin dup sngap ïa u Mynsiem U Blei ban ïalam ïa ki haba ki wad ïa ka jingshisha, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Pa, ngi ainguh ïa me na ka bynta ka jingïeit ba ma me, u Kpa, u Khun bad u Mynsiem, me ïalam ïa ngi. Pynduh ha ngi ïa kano kano ka jingkhwan lade, to wan shong sah bad ngi ha ka pyrthei, ba kumta men ïaishah bad ngi junom bor ha bneng. Ngi pan ïa kane da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. 370. 370. Blei bakhraw, to pdiang sngewbha jingaiti ba ngi tyrwa. Waiñ bad buh ba leh phyrnai, ba u Kpa jong me u ai. Ngi tyrwa la ki dohnud, da ki kti jong u Lyngdoh. Lem ka met ka snam u Khrist, pdiang ko Trai ïa ngi baroh. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. Ko Trai, pyni ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, to pdiang ïa ka jingai bad ka jingduwai jong ngi. To ai ba kane ka Eukharist kan map ïa ki pop jong ngi bad kan pynrem ïa ngi ïa ka ïing, ïa ka ding jong ka jingïeit jong me. Ngi pan ïa kane lyngba u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei kti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh shuh shuh ïa me, haba ïa u Khrist u Khun langbrot Paska jong ngi la kñia. Namar haba la pynduh ïa ka barim, la thaw thymmai ïa ka pyrthei kaba la jot la pra. Bad ha u Khrist ïa ka jingim bapuda la ai biang ha ngi. Namar kata, haba la dap miah da ka jingkmen Paska, man la ka ri, man la ka jaitbynriew, ka risa da ka jingkmen. Bad wat ki bor bneng ryngkat bad ki kynhun angel ki duwai lang ïa ka jingrwai ba khlem kut jong ka burom jong me, katba ki ïa pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan Hosanna, to rwai U Blei shajrong, Hosanna ïa U Blei junom. Da ka jingri U Blei, jingïeit shitrhem ïa U Blei, ngin thrang ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi baroh, ba ngin long shisha ka templ jong U Blei. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen. hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap kmie lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit na ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit na ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit na ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie u Khun langbrot jong U Blei, ha kmie ba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shym hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ha Khrist Jisu, pynkyntang ïa nga, U met bakhuid, wan shong ne shyrkhei. Snam long siewspah, nang ai bor ai sor. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïeit ïa me. Dei ma me me la ong, lada ngi ïeit ïa ka ktien bad ngi kohnguh ïa ka, U Kpa un ïeit ïa ngi bad kin ïa wan lang ban shong sah bad ngi, ba ngin kylla lang ka temple jong me. Ha kane ka khyllipmat, lyngba kane ka Ïukharist bakhuid ngi kylla lang ka temple jong me. Me la wan sha ngi, ngi la thrang ïa me, ngi la pdiang ïa me ha ka communion mynsiem, bad me la wan shong sah bad ngi. Ko Ko Jisu ba ïeit, pynkhuid ïa ngi, pynkyntang ïa ngi lyngba u Mynsiem Bakhuid, pynkhoi pynkhia ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi, ai bor ïa ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei, ai mynsiem ïa ngi ko Jisu, ai jingtngit ïa ngi ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba rakhe ka sngi ka, kyrkhu kyrdoh ïa kiba thiah ha pang ha ki hospital, pynkhoi ïa ki, kyrkhu kyrdoh ïa kiba sngewsih kiba sngewjynjar, pynphai biang ïa ki nongpop. Ai bor ïa ngi ko Jisu, ai jingisynei ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Pa, me la ai ha ngi ka jingim ba thymmai ha u Mynsiem lyngba ka jingmihpat u Khun jong me. To ïarap ïa ngi ban pynkhlaiñ ïa kane ka jingim ha ngi da kaba ïeit bad iwei ïa, ïeit hok iwei ïa iwei pat. Ngi pan ïa kane da u Jisu Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor bad un kyrkhu ïa phi, u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong u Trai da ka jingim ka jong phi. Haleluia, haleluia. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Haleluia, haleluia. Nambar 92. 92. Peit u sim bakhraw u mih. Alleluia. Pait bynriew bad bneng to khmih. Alleluia. To shait kmen bad kong risa. Alleluia. Sha ki bneng to leit pynbna. Alleluia. Ïaroh ïa Jisu Khrist.